Kajiyo alat banyathiat yadi pathar ya ka khando ka siap haraj marwat kala penlong ya ka executive committee ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban bo daki kendon banyadi thiat jaka ha ka ba ka jinghe kan dei kat kum ki jingdon kam ya kane layatai ha ka jingalang ka executive committee ha ka khat wai tri uno pra arja arpusau ha ka balai kran ya kimat ban ra yatai ha ka dorbar tlang ka basis ngi jo ka council kata ha ka khat khandai tri uno pra arja arpusau Kajing Lightland, Jinglong Pathar, Kayadi, Yathiat Kundo, Hakaput, Meghalaya Assam, Hang Thia Po, Them Right Marwet. Habayday Bakani, Ka Executive Committee, Mentakasni, Klashim Yakarai, Hadin ba EM in charge Jokalan, ba Tibor Patau, Lawan Ra, Yakani ka agenda, Haka meeting. Ba Ka notification, Naka District Council, kan mi minta kasngi baru ala de penkret buat ngesai kopi yapi bahkan don no kata kasiling lene uput bakat no kibriu kijungi kinla bantiet jaka hang tipo right them right marwet lane kinu kibalayo jaka kita kitrai kiberdiki kasih Lada kikwa ban bu ya ka homestay kinamla ban bu palat ya ka arika. Lada day kanu ka industry na ki karkhana kiwe kinamla ban bu palat ya ka saw eka. Lada day kanu ka resort na ka hotel kanam day palat ya ka saw eka. But nakamta kanu ka jat jingrap lada ka long ka rap jhur na ki rap so na kiwe kila ban ong ki agricultural dan ki horticultural land kanam day bantam ya kashpo eka but ikinunu ki educational establishment lada kalong ya ki school kanam day bantam ya ka pra eka lada day ki colleges kanam day bantam ya kashpo eka lada day ki universities kanam day bantam ya khatsan eka but ya ka vocational institute kanam day bantam ya ka san eka Nangta ya kanu ka jing bu na menta ban ridok ha dan ka fisheries namdei bentam ya ka lai eka na ka menta ka jingri kum ya ki jingri kum ki sneng ki siar ki livestock farming kanamdei ban palat ya ka lai eka la dei ya ka cash crop plantation kanamdei khat arika la dei ya ki hospital ki nursing home ki wellness center kanamdei ban palat ya kasan eka la dei ka sports academy stadiums sports complex kanam dei ban palat ya kasan eka la dei ki religious institution kanam dei palat ya kasan eka la dei ka commercial establishment kanam dei ban palat san eka kani ka siling kamut kandei ya ki khasi ki jongi kiba dan jaka menta hangthi bat kiba thumu ban thiet jaka bya hangthi te bat na kalian ka isiru ngila shim ya karai menta kasi kan mi notification ba annam syak shu yanu ki reulum ki bamdei ki indigenous tribal jong ka jela Meghalaya kabumut ki bamdei ki khasi ki jantia ki garo bakin yo thiet jaka hang thia po than them right marwet hapo ka hima melin kabumut lada dei kinu ki reulum na ki wei pat ki jela kinam yo thiet jaka shu hang the athem right marwet kata kala shai na duk tasni bat nangni shakmat ru wat ikip thi ki bala don hang the nila bu ikawe ka committee nila form ikawe ka committee ka bakani ka committee kan let ban soljamin lane ban let ban jurip ya kawe bakawe ka jaka hang the po khaput Meghalaya Assam ya ka ban wat benya ya ka jinglong trai jong Kipriyo hakti ke jaka lada ka long name ke jinglong trai khasi lane yakini tribe indigenous tribal jom Meghalaya jentia lane yo kadai ka jing yo kadai ka jaka belalong trai de kiwe pat ki jai benrio jo kiwe pat ki jela ya kata dalele ru nginam sha nang shikma ngin trai la ka jong ka beta kita kibathir kinsa jenjari rute ngitengin hab yadai ka jaka la jong ngin hab yadai upur la jong hab yadai ka khndo la jong te haba pithiet ya ka bamdei te mut phila du dengan dei
abapi sutu bapi tiat haka caka ka bom tikana bapin long try bapi yo da kalenti ka badai ban chuti caka ka bamon mut pila syak kene kalawan pai biang caka ra ya kata caka ban rap ya ta jengkeli mental ada kini ki try muluk ono ki kasi lane kasi to ki thiet pat na kini ki bamdai kasi ki bala dep thiet cakal pa bro sikata pat kanlong no la de kila ba thiet tende yu kan kin long try de ki brejungi henrei la ni kren ya ka jingyo caka juki bamdai pat ki try ri ki jongi ki kasi jentia ki jongi ta komot ngi hap be ban banyak kunnya kani inam la ban lada la sedang nang thie kenja sosialisha pedeng sor ke jongi ngilai i ki kes minta madan ting ka don chatu ka don tengim kwa ban don kumpini ki jinge de thie khndo da ki bri bom de ban yo khndo hang ni por si ngila ban dong balin ba kani galan siling terus konsel kan kini no ik jaka jong i par jelai bla thiep chiti ladangi lap bom biang kata ta kamu kalawan pa singi ladangi kren chapam ka khndo ka siap hapo khaput mekhale asam nei khamtam hapo them right marwet kadi ka khndo jong ka right ba jong ka himamle ladangi kren chapam ka jing yo chaka bomdei jong ki we ja ben rio balai ki yo namar bom biang ka jing perking daka ai te ngi kwa bahaki ni ki chaka ngi napat kren chiki we chaka ngi kren tang ka be dei ba ka them right marwet namar ka jing ya yo jaka pathar jong ki bom de ki khasi ki rulom jungi ka long palat chthi te ngi bala le ngim so shu ba de hapo ri la jong te namar ta ka daw ngi habdan ka jing perking namar ka ni di ka jaka ra chthi kamut ka di ka jaka sim chthi jaka hima te kanam de kum ki we ki jaka le sikiru shimet kini kitai te ngi so ba dan kam be kat kum ka lan araja arpo jong ka diskomsil ngi don kam ben perking hapo jong ka ni ka ai te kani di kalenti bangin haban le namar ba ki let's say de ki breu jungiru ki bla yo jaka hang thi mutkin habut ikani ka lan siling ka ba ngila notify menta te khnang ba kanyada ya kapateng ka banwan let's say ki ba dang dan kam shu ban yo jaka namar lada light lan palat dem menta ubreu bala hi ban thiet barok ko we kari bhoi ru don mo te sha kin yo jaka shu ki we pa te dei ban don ya kani ka lan siling ba kani kan de ka model lan siling le se ka bangi persyang shwa hang the po khaput them right marwet baka sam ba se shwe we ngin sapet la da long ka bala in hap ban bu e kani ka lan siling ka origin jong ka jaka hang the ka de hi jong ka rai mut la da ki de ki ru shimat ba mentaru habakut ki yo nai nakara le na ka hima ha ke jingkeli pak kolong ba ke council kan le kum do pat ya karat marwet kantam ya ki bah khali jong karat marwet nomor ba kiyo kita ki bai bat kuntai pi menta habai dei ka kam shathi kalong very serious mo kalong kya bah bat ki bala pun ha ji ujor sheni om tang ya kata ka banyo jaka lene bat ni pe wat ya ka registration jaka kini kita teng kebangiyo khubor la shu outdoor palat bapli ki try jaka sti badan jaka khandiat ru la outdoor palat ban pen scam ki jaka te nakaliam ri la yo ka jing ujor kata but shen ninsa shim ya karai ngin le kumno yo new sim rai them parwet bal ada de benweng ngin hab benweng ngin bu ngin pek la de nakaliam council te khnang ba ngin yo ban pen bet anti bahaya ki jaka sti shpo khapur ngila pressure ka state government ru ba nakal yang state government kan hab ban shim kya bedip kanika benta ba balai penlong reulum bai yangi hapo henry ngila menta pat la ngila puli bahaya ka an ya kanika ak jongi ka bang ngidon hapo council ka kanika lan ak arja arpo ka klan ba kanika lan ak jongi namar ta kadaw ngin hab ban pentrekam la ka bor ke ikhtiar la jongru kat ka badan la ka barit na ka bahe kendiat na shibun ni hab ban pentrekam kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoy ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba
Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ay barabor uya per ayu. Uto ukau ba ay barabor umde ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya kakot ka khaya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam, ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jongi. Ladang ibam ki jingbam ki bomtei, ya kamet ka phat jongi. Ila ban yo ya ki jingpang dunas nam, mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya kamet ka phat ka jongi, nak jingbam ka bangi bam man la kasngi. Kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau babhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.